Hak jing beteng ban wat jing tip sepang ka long kemi ka kong bertina ling do ka long kemi ka bom Ïohi ki Khmat ka don la ka jong ka khana ha ka be de ba ka jing em jong ka ba ka jing ya lenti jong ka nadu ba ka dang red bat hadu ba kan da pendap ya ka MA na ka skol ba ni hu bat menta ba kan pendap ya ka PhD na Martin Luther Christian University MLCU. Mentangin pen isyapi ayu ka ni ka long kemi ka don ban batai ya ka jing ya lenti jong ka anda kala dep puli. Na ka jing kran bat ka kong bertina la yo ka lat ban sngotu ba ki jing ka kong bertina ki beteng hadu ba kala yo ru ban pendap ya ka MA na ni hu bat kumno ka im ya ka ba kala batai ba hadin anda ka kam ka ba ka tray bat ka project work ha asam kala hab ban besa ya ka yeng da ka ba sudi ya ki artikel ni ki jing tho ki ba kala dap ban penmi ha ka international journal bat ka lej ban di sa Kylleng ki Jaka hadu ki office private office sarkar ka ba ka khlambu dor. Nalor kata kala yathu ru baka dan ru yau Kurim ubadan ka jing telat haki bor Ïohi. Nga mentangan yathu epi nga klem le ginu ru ngan su yathu epi ba Baroh asyikata ngale akumnu ban kham biang ke jingmi jonga ya ini artikel ba ngaladep ban publish apo international journal ngasang Kylleng ki office ngarung man ki office ngadi ki tikidon ki office sarkar kidon Kidon ki ba namar badanga lek terwa kum tu ki ongkat no phidi mar ki pet yang ai ki sen ai ngong ai kat ba phi ai decent amount ai kat ba phi ai mlele namar bangam sngo ngam so nang man bu dor kum nuan bu dor ti hadin kidon ki ba spa kidon bayar spa ten dia kendu le ki tu ki ba kham jemen sim san spa shi hajaro ki ai te ilok jongaro ikpa ki khon ro ba pli idang lek pen tebit yala de hakini ki electronics and mobile repairing bat ki electrician namar ba ikham don sap hang tu ma iru ikwa ban pen kham tebit yala di hang tu khnang ba ondai la dep ya tu ka kos ti in la ken ban seng ikam berit bariaru ban kersan ikin kesem ho ilok jongaro ide low vision imde iba biang ba bit lut iru ide low vision im yo ibha henry tang ban yaj ban jeng ban betin yanga te ilahi Pej bahagi ki shop ka shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam duna ki eki batay kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kata ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya